Penlong ka jinya ki Hindu na Bangladesh na kadaw ka jinjia shalebeng ya ki minorities communities ki badai ki Hindu ki basyong ki basa ha Bangladesh laong u Mohammed Yunus dagi spa ngut ki Hindu ha Bangladesh ki laman saw ha ka jingwan hertma ye ki ying ki sem ki jongki ki kam khayi pateng ki la shakta lut nadu baka Sheikh Hasina ka Prime Minister jongka Bangladesh kala resign no naka kam jongka haka san tarik Agos ki minority communities ki badai ki Hindu ki basyong basa ha Bangladesh ki le kendu shibun ki jinge hadu arspa santeli ki jinjia hakane kathma po ying jongki nadu san tarik Agos dagi lak ki Hindu ha Bangladesh kila yashim benta kila yami hasurok ban pelong ke jin yaki persha ya ke jin yai peteng jong ki student jong ki nong Bangladesh ban wan hertma ya ki rit pach ki badai ki Hindu hadin baka Sheikh Hasina la deb resign kum ka Prime Minister bat la lek ri yalade she India kanong ba jong ka Bangladesh ka Dhaka bat ka Chittagong ka badai ka second largest country kila sakhi dagi lak kila wan ban aten hakatai ka sngi sajany ban penlong ya ka rali katkum nikilat pathai kubor ba hadu arspa santeli ki jinjia haki sanpo arteli ki district kila syakta kidon ki bala klat kidon ki bala mensaw bat arngut ki leader jong ki Hindu ki bayetre lang bat ka sorkar jong ka Hasina ka badai ka Awami Leagues kila klat bat kila penyap yaki daki hajar ngut ki nong Bangladesh kidang persyang ban rung syaka India ban light na kane ka jinya snam ha Bangladesh kublai shibun